Ka jingpynmih hukum jong ka sorkar jylla ha kaba baroh ki kali kamai ki dei ban buh ïa ka Vehicles Location Tracking Device, kaban long ka jingïada na ki kam sniew, ka la pynlong ïa ka seng ki nongñiah kali kamai taxi, kaba la tip ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, ban pynpaw ka jingbym ïahap halor katei ka mat. Halor katei ka hukum, ha ka janmiet jong ka 23 tarik Jylliew 2025, ki nongïalam ka seng ki la leit ban kynduh ïa u DTO, hynrei namar ka jingbym don u DTO, ki la ïoh ban ïakynduh Motor Vehicles Inspector u Bah L Nongrum ban pan jingtip halor katei ka hukum. Haba ïoh ban ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh bad u MVI u Bah Shan K Mujat, u la ong ba ka jingmih ïa katei ka hukum ka long ka bym ïahap, namar ba ki taxi kamai ki la don lypa ka jingïada kum ka rong kaba la siat ha kali, kata ka rong ïong bad stem. Nalor kata u number plate u la don, kiba la long ka jingïada ïa ka ri. Bad ban buh tracking device ka dei ka bym ïahap satia, u la ong. Na ka liang jong ngi mynta ka sngi wan ïakynduh ïa DTO, tang ba DTO um la don, ngi shu spi mynta saw sngi. Te ngi la ïakynduh noh ïa MVI, Inspector MVI. Kaei kaba ngi wan ban ïakynduh ka long ba ngin ïakren ha ba ïadei bad kata ka tracking device. Kata ka tracking device kaba ka sorkar ka la ai order ban pyndait noh ïa baroh ki commercial vehicle ïa kita ki tracking device. Ne na ka liang jong ngi hi, kum ka seng East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, ngi wan ban pyrshah. Namar ba balei ka jingpyrshah ka jong ngi ka long ba kam sngew ïahap ïa kata ka tracking device. Namar ba kaei kaba nyngkong, kaei ka point kaba nyngkong jong ka local taxi, ki security jong ngi kaba nyngkong jong ka local taxi la dei lypa ka ïok, ka rong. Ka rong ïong, rong stem. Kita ka la dei lypa ka security jong ngi. Ta, kaba ar, ka dei kita ki HSRP. Kita ki high security number plate kita ruh. Kita ruh ki dei lypa ki security jong ngi. Ta ba ngin sa teh sa ïa kine ki tracking device, kam sngew ïahap na ka liang jong ngi. Bad ngi pyrshah ba ïa kaei ka government ka leh ngi pyrshah. Bad kumba phi tip hi, ïa kaei ba ngi ju dawa na ka por sha ka por ka sorkar kam pynsngap lane kam ai ïa kita kiba ngi dawa. Hynrei ka pynbor pynban ïa ngi ba ngin leh da kiei kiei kiba ngi ruh ngim sngewlah ban pdiang bad ryngkat bad ki trai nongñiah kali, ryngkat bad ki nongñiah kali kamai. Ha ka snem kaba la dep, ka snem kaba la lah ngi la dep ban shong meeting bad ka government bad ka, na ka liang jong ka government ruh ngi la dep accept mo ba kim pyntreikam kane kita ki tracking device. Phi, ka long kaba nyngkong ka dei beit, haba ïadei bad kato ka case kaba jia ha Sohra. Kata ngi kren beit ïa ka jingshisha. Te kato ka case kaba jia ha Sohra, kaei kaei kaba leh ki dei beit ki briew kiba na shabar beit. Kam dei phi, kumba phi i ki media ki press phi la i hi ba phi la tip shai ki dei ki briew ba nabar kiba leh kine kiei kiei baroh. Te lyngba ka jingleh jong kata ki briew kiba nabar, ñion pat ïa ngi kiba shane, hato ka sngewdei? Kam sngewdei em, kam sngew ïahap em. Haba phi kwah ban leh te pyrkhing shuwa ïa kita ki kali kiba nabar, leh shuwa ïa kita ki kali kiba nabar. Ngi leh ha jylla la jong ne, phi tip kumba ki long hi, ngi dei kiba don burom, kiba don akor. Ngi pdiang da ka jingkhuid mynsiem bad ngi ai jingshakri ruh da ka jingkhuid mynsiem na bynta ki tourist, na bynta ki nongwan jngoh kai pyrthei. Hynrei kumba jia ha kane kaba la dep hi, ka dei beit ki briew kiba nabar, hynrei ka sorkar ka dei ban pyrkhing shuwa ïa ki briew kiba nabar. Ïa ka sorkar ba pyrkhing ïa ki kali nabar, teh ïa ki kali nabar. Bad na ka liang jong ngi hi, ki trai ri, trai muluk hi, da lei lei ruh ngim treh hi ruh ban treh, bad ngin ïai pyrshah hi ruh. Ba lada ka sorkar ka leh da ka bor ruh, ngin ruh ngi hap ïa shong pyrkhat hapoh meeting kumno ba ngin ïa leh ïa kane ka bynta. Dei ba mynta ym pat tip ei ei ïa kata, ka dor ka mor ngim pat tip, hynrei tang ka jingwan jingwad jingtip jong ngi mynta sngi ka long beit ba ngi pyrshah beit. Tang ïa kata. Ïong haba ïadei bad kata, kaba nyngkong hi ngim dei na ka liang jong ngi ka association mo, ba ngi pynshlur lane ba ngi ong ba ngi ba sit hi rong ïong rong stem kamai phi kaba mon. Kane lehse ïoh dei lyngba jong kita ki briew jong ba don hapoh government, wei ban tip ïa kata. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live stream and dreams. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Thank you.